Kani ketika Batisi TV, bat pidang pet yaki kubur baman kasni, balawan rasha pi da ka Orange Nissan, lom so po niya Fabricate Shillong, ringkat bat ka BDW International School Nongmansong, Langkarding Shillong. Admissions open now. Haga praterik ukulalengkot arajar arpo, ka Jaintia Students Union kalalek ya kendo ya menteri jong ketenat kampo yang ke sorkar jela, u James K sangma ban pentip syu halor ka jingbum syong shngan syu jong ki pajba nong syong snong trairi traimuluk haga thain riwar dauki namar ka jing yolat ban wanrung laitlan jong ki brieu na ri Bangladesh ki bajumlien ban le ya ki kamruna ruser syapo upu usam jong ki snong ka thain riwar ki badon markap bat gari Bangladesh. Nakaliang ka Jaintia Students Union haga jing ya kendu yang menteri jong ketenat kampo yeng kaladawa bak sorkar ka daiban ai hukum ya kisipai Border Security Force bagi daiban perking bha ya ka jing pahara hak haput bat banyat pahara ru ha shilenter jong surak ba ka banadu ka snong dauki shedu ka snong nong talang ban nadu ka snong dauki shedu ka snong muktapur khnang ban khanglat ya ka jingwan prong bean jong ki runar nari Bangladesh shaupur usam jong ri India. Kaseng ha ka juk por kala dawaya ka sorkar jela bakadai ban bu ya ka wei ka anti dacoity camp bat ban batharu ya ki sipai BSF bakin perlong da ka jingyat pahara leni ka joint patrolling bat ki pulit ka jela ha shilanter jong ka khaput kari India bat Bangladesh liang jong ni bat kunjuk ni kung bas nong bat ki elaka jong doloi darang bat doloi jong talang tingla yo bende keren ni kisi beladap te kejinga keren kolong ba kumlo ban pembiang ya ki pulit hang tega jaka te namar ka komplain mengiyo ka dei baga jing duna plat ki pulit apo ka dauki police station te kumju ro ha ka sub police outpost ban po Muktapur te kumju ro ka jing duna plat ki BSF apo kita ki outpost yang ka dauki ban ka Muktapur te kuma pi nadu ka sngi khandru trek ki ga baja ka ba arngut ki kun samla na kasnong lamin hadin ka jinga tho ke bu iki briu sapo dauki hadin bilit phas snong te ka jarang khat ki kendo ya kani ka jingja ka ba susi bat ka ba pendio mensia mingi khamtam ki ba dei na kasnong seti ka than ke ba seti ka than dong ka khaput Bangladesh te hakate ka sngi marmar la ra yota wei na ki ba sapam da kawat hakikan hun ki ba kumba khalangut ki kunhun jong ki khar bangla ke nginam la ban pentikina ki khar bangla handrai ngaku among ba hoi ngong ba klam di khar bangla namar balai habai kerem bo ni unong pang utin san khongla ong ba ki kerem be de tin khar bangla te kila maham ru yaki baki ong ba lada phimla ban sian rulak ki pha phone chi ring nyolak ka pisa te nginam pelat MVP te ngin otro yo podot MVP kum ot blang dala poi sapo ri jong ki sapo Bangladesh te wang bakini ki beri kila ya keren pramaki de klien bangla te frangut na preng jongki kidai ki anmas kimdan kidai ki bom te ya kadur khmat jongki te henry wei na preng jongki te kadur khmat te ngin yang kaseng gizang menyo ya kata ka dak niat i suthu ba imat kodan ke ba ke jingdon ki connection nang ba ki local dan ni la nong de khasi ni de u dakharna Andai kini dalam kemat lagi beri batep hai kelenti kesengkian ki barung na India se Bangla ani dauki lagi thain dauki se Bangladesh ke kini deka kam ka balle lagi kunhun naskau la bon mi kunhun nongtu nangta ki baja bat ki balle ingi ki kam lagi kaput ingi ki lan surok bodar jungi na po umkiang ter se Muktapur dauki te kani kam de kasi menengkong ni thu ipi kadi kasin ke bahasa to aja ko bahasa sin sansin hakate ka juk ka jaka te kini kisnong khamtam ka dauki ka bokur kimju yo ban batai saki wei pan hajing sisa ka jingrung ki bangla ka janlong jan man kasngi angtai handrai ka basusi pat na ki breu ki jongi ki bas don ha kabor kim shona pushe ya ka ka bakitai ki breu jongi ki kendu ki jingi angtai ka jaka te nagliang jungi mentakasni marmar iwan ban bu ya open ban home minister u James Sangma te kabasna kolong bo pediang ya kata jing kendo jungi kum kini state of urgency jaka jungi tingla yo ban keren bodu te halor ki santli ki mat te ke banungkong kumbau ong u osi jung te jaka ong ba kaduna plat kita ki police personnel te ke diman jungi kolong ba
dim penpun no i police personal te ka ar kedai ba kate ka jaka ki bagi PSF ki syong makiru ki ong kumju bagi duna pra kita PSF te nagaliang jong home minister ying lai kan yu bon tha ya ka bor jong ki te ka bor jong na ka bor jong DG ban kerem ki PSF ban penbun ya kita ki sipai PSF ha kita ki jaka ban patrolling ro kita ki jaka te ka balai umban siam condemn ya ka police department namar ba kumbandong kani kam desu kasi menengkong hande kelajian ka support bat ki brio jong bakur dokumen ka por ki ju ai ya ka complain ha kita ki jaka te imat ka case reference ya kani ka issue ka kon tang ha police station ha po dokin ha muktapur ha kita ki police station ban po kapot kam ju po imat sa kamit jong kini ki DG jongi nani si home minister te kani ki si menengkong ko abentiet ya kani ka jingkhang secretariat lang ba jong home minister high level perang ka power baun bata ya kini ki bahapo jong u baki dai ban simkhia ketika jaka nama beri ke jaka ka balong open space ru menta baka fencing kam don ketika jaka ka balai luit ke baki khar bangla ki le ke bamon ki rung ke balmon teng ki wantu ki lieng teng wantu ki ma teng wantu ki siap ki jongi te nakalian jong seng ka simkhia ka ni ru bad dia kini ka information mi yo na imtas ni gila pha kopi ru syakibai pat kita ki central government baka central government kari musuthu bangi dan hapadeng kata ka jing kani ka situation nanti kolong volatile kalapan kala ya ka songsuk ka songsan ka jing songsangan jing brio jongi hantai manong ipi ka basusi ni ya yang ka bomon hari menta hapo andru bajing hari pa shara jong snong te community por ba ki jing thok ki bon ki jing seng ki bon portlang tengi ipan jing rap no home minister bon penbiang ki brio jong u dan ki police department ha kita ki jaka tu la ong hoi kedon ka short term ba solution dengan jong u ka manlong ba kindon ka patrolling ba ulapan ru ka jaka ban bo ya kita ki sentry post ba de ka temporary camp jong ki police ang ka jaka te nakliang jongi ma bo ong ba kindon kam ka jaka te irang ba snong dan even ong hadin jong a ban pensai kata te kendiat ru ong ka ban pensai hane ke basusi kelong ba ki BSF ban kem ki masi arbajim step laibajim step ki yo ban kem handrai ban kem pat ya kini kinong duti ke na po Bangladesh kim simla le ya kata kim simla simkhia ke duty ke balap tha ki te nying yong bala da min simbrio kan do khamtam ha ki thang ge jongi kan mantoy yu ndo ni BSF ni ki pulit ka jaka jongi din mai kan do ya ba jam bode minister jong step jongi tinggal yo mensim na jing kula jung macam ke na jing dia ke baje kini snong it han kapot te kumba kalong menta long banyan nujor berkiwe berkisnem menta ka jing rung jung khar bangla po smon jungi kala asar khai ka jing rung jungi kalong sngi ban mit men sngi ru ki rung kumbayat person kumbayat daulan ata na ling smon jungi kala ile stam kat ka jing telang bat oc polit nangta ban telakam men sngi re men mit pedengim lai kan ne te kajingrong galong kadao galong ba akaling ispai BSF ni ku menshwa ki ispai BSF pro khai ki jaka ki dan ta bun ba ki jaka ba kim dan ki jaka ki ba ki ju yang menshwa menta kim yang shu te kapni ba nagling junga hi ngapan dem ki BSF numa de meki ba shong kapot de meki ki bala sil bisa sarkar ki bagin shong bat singi ban mit hang tu ban ap yo putusam jangka rijungi te nagling jungki kila senjor ki jing kam kimla bantela kam kamot kim sim kiasyo tadi nak kata hadau kain ba batsingi ban mit ni khar bangla la shir rungkai sebuah ka snong jungi baram de snong jungi nasional jungi sakiro kaleng te nga persya ya kane ka jing te kam ba kam ayu jung PSF kam sim kia te nga sim yang nak benta long ban itu pi ba kane jing jia ka je ka singin ru trek kam de ka jing jia ka ba tang ka tu ka singi sembala dia pro ke jingjia lajan man gamit hi ki bu mau ki bro strok national highway tu ha ka jo hi ka jaka remen sim snem hadin besim kia jong ki police station nang tangi ki mak snong la pha duty ya ki VDP jong snong jungi kat jing telang bat pulit te kala kan jana tengi nangmut bakam dan syu remen ta kesan ke ne la stang bi menjia ha ka jo ka jaka te kumun chu khat ku ka jaka la de ka jaka ka ba bahat trai ya ki ni ki reus new ki khar bangla la ni ki nuti kat kum report bi ya men sim snem ngi ya ba de khar bangla hi
mentar ngiyo badiu dekat bang lain re ngimla ban peti kena badiu khasi ngiyo i bai badiu dekat bang lai te kani ka jinglong jingman men nin kamit ru ham do jam dapur kirung dekat bang la tu kisnong nangta ki ot yu tu rong ba ko be jing nangta wat kini BSF benang turu kitur ki saot te kani lai kana lanang pan sir sisu yangi ba syong kapot te kalong ikin thei khna menta kem don jing sok ila don dengan jing septing panang leh pa song jing lei ke jing stu jing them gane nang kapor pa song jing bakor da ki ba song kapot kane lei kam dei ke sin ke baning kong dei ke sin ke badan bin man ki por wela katar ro ngila la ban te la kam na kaleng stong ka jing te lang jung kulit lei ke ba mai kane ke jing bu mau be ha national highway kane ke lei ke wan jong bar khoj pa ba bahir bakio nang ma kane stong jing te ngi da wa ke jong na sarkar bakan penbun kulit penbun BSF bermesim ke kane nama kasih sok sang kan wan biang kasih nong jingi biar kata jingi boleh sibuk